Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ menta ke step ha ke jingpule ke badengkong na ke kitab Jeremiah kalau nong ke barpau do kat po ha do kat lai ngios ngau ba kumno ki breu ki kentaj ya prophet Jeremiah kumno ki la persang ban penrem ya ki kam ki ba ule ya ki jingilap ki ba ulayalap Om day tang bagi kentaj ya ke jeng hikai ke jengu ya ke jeng kren ke jengu om day tang bagi penrem ya u henry ki persang ru wat ban penyap ban penduno ya ke jeng iem ke jengu namar ba u prophet Jeremiah u kren persya ya ke ke ba ki breu ki le u kren ke ke ba u blei u lap hayu u blei u lap hayu u blei u la jid yu ban lek kren ha ke kerteng ke jengu Ukren ya ke ba u bleu la pai u ban kren ha ki breu knang ba ki breu kito ki basngap yu kin wan pai biang sha ka jing ke jong blei kanai ke ke kam ke ba prophet Jeremiah u la shakhat badule ya kata dei namar ka jing kwa ka jing u ka jing pendap hok jing u ya ke ba u bleu la le o ka ba u bleu la pai u kine ki breu ki kentaj ki penrem bat ki persang ban penyap yu Henry ngiyos ngau ba kumno prophet uang ha kita gibreu but hangi ya kana step ko hanmen ko para uang ba ngadon bado blei namar laiti la de hablei but kajeng IT kajeng ayo blei kajeng kongu junga ya ketin ki ba blei la ayanga u blei don rengkat habau blei don rengkat barnga klempep u blei un yadayanga u blei un kristianyanga u blei un yalap unya lambi nga ban like na kiti jong kito kinong shud haot ko hanmen ko para ha ka jing em ka junga ka jong pi yanga badia pi la khot ban long ki khon ki jong blai bat ni la long hiru ki khon ki jong blai ni long ki khon trai jong blai u blai la kren yanga ya pi u blai la pen khamti yanga ya pi ki kam ki babun bangi ha ban le ki bangi ha pendap ha ka jing em ka junga ka jong pi ngilong kumo prophet Jeremiah yang ngi lakhot banlong kita ki breu jungu yang ngi bal lakhot banlong ki prophet hato shisha mangi keren na am ya ka ke bau blei u lakhot yang ngi u blei lakhot inga balong prophet hato ngal keren na am ya ka bangade ban keren ha ki breu hato ngala persang na am ban pen i ki we hato ngala persang na am ban yalam ki we sha u blei sha ka jing ke jong blei sha ka yin ke jong blei hoj ladangi pendap hok ya ke kamram ka junga ka jong pi kum ki kun Kristen don ki bru ki ba persang ban penrem yangi don ki bru bekentaj yangi kin soong bau neu bru ula persang ula peni bau long ublei u peni yala de bau long u baru blei klempep kin kentaj yangi kin penrem yangi kin persang da ka but ka bor ka jongki da ka jingla ka jongki ban wengno ya kata ka jing long bakut ka jing long baru blei jungi Henry ni haban kan mau ko hanmen ko para kumno Jeremiah ong habangala yas ngeu ya kasur ka jong blei habang ngalai ti la de hablei u blei don rengkat ban nga u blei un ri nga u blei un yada nga na ka to jing penrem jong ki breu na ka jing kan ta jong ki breu na ka to jing persang jong ki ban pendu ya ka jing rublei ya ka jonga Henry ka jing rublei jonga ka to ka kam bab ha bangale kan yai ne kini gede gijing hikai ki bangiyo na kajing pule ke benengkong na ka kitab jong Jeremiah na ka gospel jong Yohanes kelanong ka bakhatwe dekat laipuwe hadu sapo ar ngiyos ngeo bakumno sachusin kito ki Farisi ki Sadusi ki la persang ban lentemau ne ban penyab yo Jisu kajing pule kong ki la shim ki mau bat kila amot balantem yu Henry Jisu padu kren ya ke bau haban kren namar bau tip syai bayalade bau long khon ublei udai khon jong blei dai nama tagadau ukren ya ke jeng sisa ukli ki na ke dau pi persang ban peniap yang ban penrem yang ban lentem mau yang ke jeng kli ke bau Jisu bu akhmat jong ki Farisi hakane ka step Jisu bu kane ka ju ka jeng kli hangi wei pai wei kiba yos ngeu ya kena ka sur ka jung u kiba simbenta kena ka mas ka bakhut
ukli hangi naka eka dau ko khon ko briu pi persang balan themau yanga ho ni ngim lan tham mau yo jisu ngim sim da kita ki mau hanrei da ke jing im bas new ge jungi da ki pop jungi da ke jing le barunar ge jungi da ke jing im auria jungi ngi penrem yo jisu ngi len ki persang ban lan tham mau yo jisu but yo le say ngila le kita ki pop ngila lan tham mau yo dai mata kadau jisu ubu ya kena ge jing kli hak jungi we pu mata ka step ko han men ko para na ka eka dau pi len tham mau yanga ngalai pi ke jing kerku ngalai pi ke jing ngalai pi ke jing nisnei kat ka pa pi don kama ke jing im ke jong pi ngalai lut ngala pendam ngala penbiang ya pi henry nak ai ke dau pi persang ban peniap yang ban lan thamau yang ujisu ukli yang i hakan ka step kumbagi farisi gi ong namar ba me kren ben belai me pen rengkat yala de badu belai me khot yala de nau belai de namar kan ka dau ni persang balan thamau ya me hanreu jisu ong yaki wala da phim nge bangalong ukhon jong belai hanrei tong nge yaki kam ki ba ngalale ki kam ki ba bha bangale namar yang ngala pha dau belai ban le yakin ki kam ban pendep yakin ki kam ki ba bha ban penlaj im ya kinong pop ban yalam biang ya gitu ki bru ki bala jengai no blei sa ka yeng ka jungu kane ka kam ka bau jisu lawan ban le ban pelaj yang iwe pai we na ka jing tem rau jong ka pop ban ai kita ka jing ku ka bangi ngi dan kam nilai yo baro kini hanrai hato si sha ko han ben ko para ni dang long mo kum kene ki farsi ki sadusi ki stadan ki ba nang penrem yo jisu dei na ma ta ka dau ko han men ko para ha kana ka step ngi haban pen kan mau yaladi kumba ujeremaya ul akren hangi wei pewei leng ba ka jing pulek banang kong habau blei ula khot yangi habangi ngi it la da blei habangi ngi dan kada ka jing siania ha blei klempe pu blei sarin sumar yangi badu blei ula ai ngi ka jing kurku ngi ngim dan hok ban penrem yo jisu ne ya penrem yo jisu ban yap thadrong henry tungin pensang ban ra ka khubor babha ka bau jisu la kurku yangi but ngin ai ka boram niero yo blei trekan rat kijing bha ga jungu kijing sebun ga jungu kijing kurku ka ba ula ta sei ha kijing em ga jungi leng bha ki kam ki babha ki bangi le leng ba ka jing im ka babha ka bangi im ha kijing em jungi ba man la ka sngi en yo jisu Christ